Ki nongrep ka thaiñ Mawkynrew constituency ha ka janmiet jong ka 28 tarik Nailar 2024 ki la wan ban ai khublei ïa u MLA ka thaiñ u Bah Bantei Dor uba la prat lynti na ka bynta ka thaiñ Mawkynrew ban pynkiew dor ïa u synrai. Ka jingkiew dor u synrai ka la ai mynsiem ïa ki paidbah ka thaiñ Mawkynrew constituency bad ka la ïarap shibun ïa ki nongrep kiba ju rep ïa u synsar. Ha kaba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongrep ki la pynpaw ba ha kine ki sngi ba la dep, u synsar ha ka thaiñ u la hiar dor shaba palat bad ka la ktah shibun ïa ki nongrep namar tang ka bai sngi bai bylla kam shym la ïahap shuh bad ka dor ba die ïa u synsar. Hynrei hadien ka jingshim khia u MLA ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah, mynta u synsar u la kiew dor khyndiat. Ki la ïathuh ba ka dor mynta na ka 40 tyngka ka la kiew sha ka 50 tyngka tam ei ei. Ban ïa phong noh da kane ka seng nongrep kaba ngi khot ka Broomstick Association Mawkynrew. Te na ka liang ka jong nga ha ka por kaba kyrkieh ki la shaniah ïa nga ba ngan long u president jong kane ka seng. Te na ka liang ka jong ngi hashwa ba ngin ïaid shakhmat khyndiat, kumba la pynpaw samla ba ngim lah lem da ai ka jingnguh sha U Blei Trai Kynrad ba hadien ba ka mih ka jingud jingnam na ki paidbah jong ka shnong ka raid bad ka Mawkynrew hi baroh kawei. Na ka liang ka jong ngi kum ki rangbah bad nga long ruh uwei u rangbah shnong jong ka shnong Rangphlang ha kajuh ka por. Bad nga sngew dap ram haba nga phai sha kane ka jingeh jong ki paidbah. Namar ïa nga la pynheh pynsan da ka kait kaba dei na Rangphlang Rasong. Bad la pynheh pynsan ïa nga ban thied khaw, ban thied ïa ka jingdonkam lyngba da u synsar. Te na ka liang ka jong nga haba ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah, kum uwei u rangbah shnong nga la lum ïa kawei ka jingïalang ha ka komiti shnong bad ngi la rah ïa kane ka jingeh sha ki paidbah nongshong shnong. Bad da kawei ka sur ngi la shim ïa ka rai myn ha ka 28 tarik bnai ba 6 ba ngi la rai ban rah ïa kane ka jingeh ha i MLA jong ka thaiñ. Na kata ka daw ka la mih ka jingïakynduh bad i MLA ba don burom jong ngi. Bad ngi sngew ruh ban pynpaw ka jingkmen kaba khraw ba hadien ba ngi la ïoh ban ïakynduh jong bad i, i la ai jingmut ban ïakhot noh da kawei ka jingïalang baroh kawei ka Mawkynrew constituency tang ki nongrep synsar. Te kumta ngi la shim noh ïa ka sienjam ban ïalum ban ïalang myn ha kane ki bnai kiba la dep. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw haba ha kaba sdang ïa une u synsar u nambar ba nyngkong u poi 45 bad u nambar ba ar u poi 30. Hynrei hadien ba ngi la ïakhih, hadien ba ngi la ïakyrpad ryngkat bad i MLA, i la ïalam sha ïing jong u CM. Bad na ka liang u CM u la shah shkor ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi. Mynta hi taïew shi taïew ngi la ïoh ïa ka dor u nambar ba nyngkong 50 tyngka shi kilo. Ba ka jingwan ka jong ngi hangne ka long, ka daw ba ka daw san ka long ban ai ka burom ïa u MLA uba la ïalam lynti ban ïakynduh markhmat bad ngi ki nongrep synsar ha ïing u CM.